Hashwa ban sdang ka video ba nga kyrpad ïa phi ban phin subscribe ïa kane ka channel khnang ban phin ïoh ïa ki video kiba pher ba pher na kane ka channel. Khublei shibun. Back to my brand new video. I am Tulika Anand और आज मैं Ka riam Khasi ka dei ka riam kaba don burom tam bad hooid. Peit ïa kane ka bar jylla ba ka riam Khasi ba ka la kren na kane ka video. Haduh katno ka dap ka sngewkmen ka jingsngew ka jingiphuh bad ka jingsngewtynnat. Bad hooid da kum ngi ki Khasi pat da kim kwah shuh ban riam kum kine ki jait, kum kine ki jait riam kumba kane. Kine ki tourist pat da ki sngewtynnat ba itynnat ruh ban riam kum ngi ki Khasi pat te paralok bad sngap ïa kane ka video bad kumno ba ka kren kane ka tourist. Welcome back to my brand new video. I am Tulika Anand और आज मैं जेंसम खासी अटायर पहनकर मेघालय में घूम रही हूँ, West Khasi Hills. This place is Mawkyrwat, लेकिन मैं मौकरवाट में नहीं हूँ। मौकरवाट के अंदर भी there is a small प्यारा सा गांव and this is Mawrap. कल जब मैं आ रही थी लास्ट वीडियो में आपने नहीं देखा तो आप देखना, मैं कोंगथोंग से यहाँ पर आ रही थी तो बहुत it was getting dark and I could not take much videos. तो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग सा ये विलेज है and the changing landscape जो आप मेघालय में देखते हो ना, डोकी, चेरापूंजी, it's not like that, बहुत डिफरेंट है। तो आज मैं मौकरवाट को एक्सप्लोर कर रही हूँ, वाटरफॉल से या फिर जो भी चीज़ें यहाँ पर देखने के लिए। There's a humble request, stay tuned, क्योंकि इस वीडियो में मैंने बताया है what are the places to explore in Mawkyrwat, what are the things that you can do, Khasi local life, their local house, where you can stay, how you can explore the entire village, और बहुत चीज़ें बताई हूँ। And I can bet you, इस वीडियो को देखने के बाद आपको दूसरा किसी भी वीडियो को देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। And I am telling you, अगर आप कभी भी मौफ्रांग, एक मैं बात, and I am telling you one thing, अगर आप कभी भी मौफ्लांग, मौसिनराम, मॉलिंगबना इस रूट में प्लान कर रहे हो ना, try to take one night in Mawkyrwat. बहुत ही प्यारा गांव है और मौकरवाट मेन टाउन से थोड़ा हट कर जाने की कोशिश करो in village, so that you can see the traditional Khasi culture. और आज मैं हूँ जेंसम पहनकर, this is their attire, और बस ऐसे ही आज मैं घूम रही हूँ। So stay tuned, love you.